ai kublay bat ngada kerku kerdo ya pi baro ki besngap ya kani ka program morning mana ha kani ka por. Ha kani ka por ngin ya wan biang ban puson ya ki bakan jaman sim ki ba phalang ya ka jing im jongi ka bang ya kendu man ka sngi bar ka ka bangi dei ban le. Bat kumta ha kani ka por ka khubor bangi ne puson kalong hatu pidang syongsa ha kani ka sok padoy. Ka sok padoy. Kasok padoi kadai ke jinglai kai ki khna kaba ki syong ban pens berngia bat pens ko tenat ya lede uba syong ka sok padoi sipang upoi syakmat bat sipang upoi syadin te lada u syong paro sisngi ha ka sok padoi sipang syakmat sipang syadin bat ha ka bakhadu un syem ba usa haju kani kadai ka sok padoi jong ki khna Henry ngakwa ban keren bangini pusan kani ka por chapang ka sok padoi kaba ngi yakun ngi yaksa ja ka jing im jongi man la ka por bagata ka dei ka jing khuslai bat ka jing du jing kerman bun ba nangi ngi khuslai ya ka ka baladep ngi babe ngi khuslai bat ya ka bansawan ngi du jingkermen ngi khuslai ya ka ba syadin ka baladep ngi perkhatsa bat ya ka ban sawan kala syairu ngi khuslai bat ngi du jingkermen na ka benta kata ki khna pule ki nonglej pule ki khmi ki pa ki ba pha skul ki khon pha pule ki khon ki khuslai ya ka kam ka jam ka ka bakin tray lakin yo akam ne em habaki lek kene ke jing pule bat ki nong pule ru ki khusla ye ka ban sawan namar kila pendep ke jing pule ndre ki myo ikakam bat ki don ki ha ke jing im ki bala dep ki ba penlong bangin babesa ngin khuslai sa bat ngi du jing kermen ya la ke jing im ha bangi perkhat ya kala syai ka ban sawan tikum ta ke jing im sipang ngi pelut ya ka por ka bangim dei ban pelut na ka banta ke ka bala dep ha ka bangi perkhatsa ngi khuslai ngi du jingkermen na ka banta kata ngi pelut ya ka por na ka banta ki ban sawan ki bangim tip kumno kan long re ngi perkhat ngi khuslai bat ngi du jingkermen ha bangi perkhat ya kala syai dei na kata daw jisu ong ha ka gospel ka jong umatias nong ban riu kadkhat ka ba arphosan ujisu ong namar kata nga ong hapi wat khuslai la ga jing im ka ba phin bam la ne ka ba phin di lemne ya ka met jong phi ka ka ba phin kup ujisu ukren chapang ka jing khuslai namar ka jing khuslai ubriu haba khuslai udu jing kermen ya ka bala dep ya ka ba syadin ka kata ya ka menta jong u ka kata igi jing suk ka ba menta ka kata igi jing kemen ka ba menta ka kata ya ka jing kot jing khia jong u ka ba menta nang ta bo khuslai ka ban sawan udu jing kermen ni ka ban sawan ru ka kata hi ya ka menta ka khate ka ba menta haga jaka ka ba un kemen haga jaka ka ba un perkhat igi ka ba bha u perkhat no ya ka ba long negative deina kata kadaw don bun ba nangi ngi syongsa hagane ka sok padoi jong ke jing khuslai jing du jing kermen ngi khuslai ngi du jing kermen ngi babe ngi perkhatsa ya ka bala dep badru ngi perkhat ya ka ban sawan bat komta ka panlong yangi bangin khuslai deina kata kadaw ka kitab jong Isaya kalenong ka pasau paulai kad khat ka bakhat pra Isaya ong wat kan mau ki ba manchua lemni ki barim wat perkhat ka bamot ka ka bala jia manchua ngim don kam shu ban kan mau sa ya kata ban khuslai sa ban du jingkermen sa ban sosi sa ya kata badru ka bu jisu ong Gospel Matius dul non khod ar phusat angim de ban khuslai ka ka ba ya kala syai ka bangin bam ka bangin kup ka bangin di jisu ang wat khuslai namar ladangi ni aila di kuslai
kalong kum wangi syong haga sok padoi sipang syadin sipang syakmat haga bakhadu ngimpoi syanu ru barka kata panban ya ka jingmut ci perkhat ka kata ka kot ka khia ka kata ya kata ka jingim jongi ka bakan jaman sim ka laban pentlot ika jingim bakan jaman sim deina kata gadau ka sitiu Petros ka baningkong ka lenong ka pesan ka dekat ka bannyau ka sitiu Petros ka ong da ka babret halor jong ya ka jing kuslai jong pi barok na bau sumar sukher ma syapang jong pi bret ika jing kuslai lada pi perkhat sa pi du jing kermen pi babe sa pi kuslai sa pi sosi sa ya ka baladep bret no ya ka bat lada pi ngau kuslai ka ban sawan pi perkhat ya ka ban sawan pi shifting ka ban sawan pi du jing kermen ka ban sawan ru namar kata ke jing yeshem ha ke jing im jong pi bret no ya kata ru namar ka bible ko ang bret ya ke jing kuslai jong pi baro ha un mar suma sukher ma ushpang jong pi Bleu kepa jongi bahabneng utip ya ke ke jinge shem je kandu jongi usumar yangi usautu ikala syai jongi ban pen kre ke babha baru tip ikabala dep jongi kloi ban map habangi bakla badru ke ka ba ngila bakla ngila mis ya kabala dep in bread no nginom kan mausa bleu kloi ban thau thamai ke jing im bat ban yalam ingi hagalenti ka batumai do blame ker khu ingi hagani ka por blame kwa bangin shongsa haga sok padoi joga jing kuslai bat ke jingdu jingkermen ka ba haka bakhadu kani kanom yalam ingi shanu ru nginom poi shanu la ngi shongsa haga jing sosi be jing kuslai bat ke jingdu jingkermen ya ka bala dep badi ka ban sawan nginom poi ke jing im hang shanu bat haga bakhadu ngidu mensim hi aga bakhadu ngi kreu hi ke jinglong mensim bat ka kata ya ka jing im bakan jaman sim jongi kumba ka bible ka ong ba utau sam bible bet apring kisya umla ban seso bat kumta utau sambai ujing thungumi ukreu bat la syak kejap no ke jing ki beron saudong jong ke jing im jongi ru kabangi ailat ike jing kuslai bat ke jing du jing kermen kamuan ra ike jing seiso ke jing im bakan jaman sim henry ka kata lut ya ke jing mut ji perkhat ya ka kot ka khia ka kata jing long men sim bat ka kata ya ke jing im jongi hibaro kumta na kata gadau tungin wan show jisu ngin bread ike jing ket bakhia ngin bread ike jing kuslai ngin ino ya kata ka sok padoi jong ke jing kuslai jing du jing kermen ha ke jing im bat ngin IT la ke jing im show try baru blame nya lam yingi syaki eki batamai blame ker khu yingi ha ke ni kapor an penlong ke jing duai blame kpa jongi bahabne ngadwai ke ni kapor naga benta kito ki bahaga ni ka khlimat ki osngau ya ke ni ka khubor ki don ablay jonga ha kata ke jing kuslai bat ke jing du jing kermen try be it ki don sibun ki dau ki penlong yangi bangin kuslai bat ngindu jing kermen ki ki bala jia ki bala dep habangi perkhat sa ka penlong bangin babe ngin kuslai ngindu jing kermen ki ban sawan atrai haba ka menta jongi kamlong ka babha bangi perkhat ba ka ban sawan ru kanomlong ka babha kumtangi kuslai bat ngidu jing kermen Henry ngaduai na kabenta gitu ki badan ha kabakum kan ni jing shem jo ka jingim try kin kan ri ano nang ta bat ablay jonga men pendap yaki da ka jing kamen men pendap yaki da ka jing kermen ha ka jing im men kerkhu ben pelai lu yaki ha kerte jisu ngaduai amen.